Ka India ha ka sngi Saitjaiñ ka la pynbna ba kan pynïar ïa ka jingpyrshang ban pynkynriah ïa ki briew ha Iran ban kynthup ïa ki nongshong shnong jong ka Nepal bad Sri Lanka hadien ka jingkyrpad ba pura jong ki artylli ki ri ba marjan. Kane ka sienjam ka wan hapdeng ka jingjur ka jingkulmar ha ka thaiñ Middle East kaba la pynmih da ka Operation Rising Lion jong ka Israel, kaba thmu ban khanglad ïa ki jingangnud nuclear jong ka Iran, ha kaba ïa ka Tehran la jubab da ki jingpynshitom. Kum ka jubab ïa ki jingkyrpad na ki sorkar Nepal bad Sri Lanka, ka jingpyrshang jong ka Indian Embassy ban pynkynriah ïa ki briew ha Iran kan kynthup ruh ïa ki nongshong shnong jong ka Nepal bad Sri Lanka, la ong ka Indian Embassy ha Tehran ha ka jingthoh ha ka X. Ka embassy ka la pynmih ruh ïa ki emergency contact number bad ai jingmut ïa ki nongshong shnong ka Nepal bad Sri Lanka kiba ha Iran ban contact kyrkieh bad lyngba ka Telegram lane lyngba ki line ba la buh kyrpang. Kine ki number harum ki dei ki contact number ïa kiba ka embassy ka la buh: 9890014455, 9891281091 bad u number 989128109109. Ka India ka la sdang ïa ki jingpyrshang ban pynkynriah ïa ki briew lyngba ka Operation Sindhu ban pynpoi sha ïing ïa ki nong India kiba sahkut ha ki jaka ba don jingma namar ka jingbym shngaiñ ka jinglong jingman ha Iran. Ha ka step jong ka sngi Saitjaiñ, ka liengsuiñ kaba kyrpang kaba kit ïa ki nongshong shnong ka India ka la hiar ha Delhi na Ashgabat jong ka Turkmenistan. Kane ka long hadien kawei pat ka jingpynkynriah kaba jop ha ka miet jong ka sngi Thohdieng, ha kaba 290 ngut ki samla pule na India kiba kham bun eh na Jammu and Kashmir ki la wan phai da kaba suk na Mashhad Iran hadien ba ka Tehran ka la plie biang ïa ka jaka liengsuiñ jong ka. Kashmir, while others are from Delhi, Haryana, Karnataka, West Bengal and other states. The development comes as Iranian government announced the opening of its airspace for Indian evacuation flights. वहाँ के हालात अभी जंग के हालात थे। हमें लग रहा था कि हम कैसे जाएंगे, बॉर्डर से कैसे निकलेंगे, पर इंडिया सरकार के हम शुक्रगुजार हैं, उन्होंने हमें बहुत अच्छे तरीके से निकाल लिया। The situation in Tehran was quite devastating. At first, we didn't expect this will escalate to this much, but somehow the Operation Sindoor, it was so successful. I couldn't believe the Indian embassy has done this much effort for us, because we all Indian, like Indian Kashmiris, are really thankful to the Indian government who had put this much effort. And plus, the interesting thing was that they just opened that airbase from Mashhad just for the Indian students, and that was really appreciable.